Phin leit mynta sha ka JM Enterprise kaba die wholesale ïa ki tiar donkam na ka bynta ki jong phi. Phi lah ban ïoh ïa ki tiar kiba bun jait na kane ka dukan, naduh ki disposal cup, ki paper plate bad ruh kiwei kiwei. Lada phi sngew jynjar ha kaban wad tiar, khamtam ha ki sngi bym long ïew, phi lah ban shu phone ha une u nombor 8837099914. Kane kan pynsuk ïa phi ha kaban wad ïa ki tiar ha ki sngi mih kam kyrkieh ha ki ïing ki sem ki jong phi. Leit mynta sha ka JM Enterprise. Ka kynhun ki EM bad ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la leit ban jurip ïa ki jingtei bapher bapher jong ka Khasi Traditional and Cultural Centre kaba don ha Jingkieng Kalong hajan ka pung Umiam. Ha kane ka jingleit jong ka kynhun la lap ba ki jingtei ki la i sep ei namar ba ki jingtei ki la sangeh noh khlem da lah ban pyndep. Shuh shuh ki la ong ba ka jingbym trei pyndep ïa kiba bun ki jingtei ha kitei ki jaka, kynthup ïa ka hall kaba don lang bad ka restaurant, ki jaka sah lane ki cottage kumba 10 tylli bad ruh kiwei kiwei de. Ki la pynpaw ruh ba na ka jingbym lah ban bteng lane ban trei pyndep ïa kitei ki jingtei, kane ka jaka ka la kylla long ka jaka lane ki ktem jong ki kam awria. Ki la ong ruh ba kine ki jingtei kiba don harud ka pung Umiam ka dei ka jaka jong ka council. U Bah Pynkhraw haba ïoh ban ïakren u la ïathuh ba ïa kane ka centre la sdang ban tei naduh u snem 2018 ha ka jingmang tyngka kaba kot haduh 14 klur tyngka, hynrei ïa kine ki jingtei la sangeh noh ha u snem 2019. U la ong ba ka jingsangeh noh ïa kitei ki jingtei ha u snem 2019 ka daw namar ka jingujor mukotduma ka Meghalaya State Pollution Control Board. Lai, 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 lai. Ha kaba nyngkong ngi ai khublei ïa kine ki para MDC kiba la wan synran lang ha kane ka sngi kaba mynta ban wan jngoh ïa kane kawei na ki project council kaba ngi tip kum ka Khasi Traditional and Cultural Centre hangne hapoh Jingkieng Kalong. Kaba haba ngi kum ka EC kaba thymmai ngi la ïoh ka jingujor na ki paidbah na kane ka dong ka thaiñ nangne napoh, na kine ki thaiñ Mawpun ba ka don kane ka project jong council kaba la tei ha kine ki snem kaba la dep kata ha u snem 2018. Kaba ha ka mang tyngka kaba 14 klur ha ka jingpynlut pynsep ha kiba bun ki bynta kum ka restaurant, nangta ki don kine ki jaka sah briew kiba shi kamra ar kamra kumba 10 tylli, nangta ki don kine ki conference hall, ki restaurant bad kiwei kiwei de ki bynta kiba la pynlut ha kane ka project. Bad haba ngi kum ki dkhot kaba thymmai jong ka EC, ki MDC kiba thymmai kiba shimti ïa kane ka EC hapoh council, ngi la ïoh ka jingujor na ki paidbah. Ngi la don ka jingthrang ban wan khmih ïa kane ka project council hangne hapoh Jingkieng Kalong bad mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan ha kane ka jaka ban khmih da la ki jong ki khmat bad ngi lap shisha ba kaei kaba ki paidbah ki pynsngew, kaei kaba ki paidbah ki ujor lehse ka dei shisha kumta. Bad la i sep ei lehse lada ngi peit ïa kane ka project ngan ong ïa phi ha ka mang tyngka kaba 14 klur lehse. Hynrei ka jinglong jingman jong kane ka project ngi i ba la i sngewsih shisha. Bad ïa kane ka project hi la sdang naduh u snem 2018 ha ka phase kaba nyngkong ba la tei kane ka project. Bad la sdang pat ïa kane ka phase kaba ar ha u snem 2019. Hynrei dei ha u snem 2019 namar ba ka don ka jingujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB. La hap ban pynsangeh noh ïa kane ka project ka jong ngi bad haduh mynta ka sah khongreng kumne. Ngim pat lah ban pyndonkam ïa kane ka project kaba ka council ka la theh pisa, ka la bei tyngka da ki klur klur. Bad kaei kaba ngi lap mynta ka long ba ka kham i sangsot shuh shuh ka long ba kiba bun ki jingtei kiba la pynlut ban tei ïa kane ka project. Phi kren naduh ka restaurant, kane ka restaurant ruh ong phi la bam duh da ka dieng, la jot rathai. Kine ki conference hall ruh kiba la jot rathai. Phi kren ïa ki cottage lane ki jaka sah briew, ki kynja guest house lehse kumba shi kamra ar kamra. Ngan ong ïa phi ka jingjot kaba la i sngewsih shisha. Bad lehse ban tei thymmai ïa kane ka project ka la long kaei kaei kaba kan shim biang lehse kan ktah biang ïa ka pla tyngka jong ka council. Te na kane jong ngi kum ki MDC kiba thymmai, ki dkhot jong ka EC kiba shimti ïa ka EC hapoh council. Da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi leh jingtip ïa kane ka project jong council hangne hapoh Jingkieng Kalong. Ïa wan khmih la ki jong ki khmat ban peit, ban bishar bha. Bad kaei kaba ngi lap ka long ba hooid ngi la i ba ka jinglong jingman jong kane ka project ka la i sep ei. Hynrei ngi don kane ka jingthrang ba lehse nangne shakhmat hapoh jong ka jingïalam jong ka EC ka jong ngi, hapoh ka jingïalam jong ngi kum ka EC kaba thymmai, ngin shim ïa ki sienjam kiba kham bha lehse ban pyntikna ba ki project jong council baroh nangne shakhmat kin long ka jingkyrkhu na bynta u paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Kin long ka jingkyrkhu lehse ban pynmih khajna ïa ka council ruh, khnang ba ka council ka jong ngi ka lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kumba nga ju ong hi ka long ba ka council ka jong ngi ha kine ki 40 snem lehse lada ki pyntreikam hok ïa kine ki scheme, ïa kine ki project kiba pher kiba pher jong council, nga ngeit skhem ba ka council ka jong ngi ka lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kam donkam ban leit khrong ne katai. Kaei kaba sngewsih ka long ba ha kine ki 40 snem tam lehse bun ki project ki scheme jong council lehse ki la shu long sep ei kai. Dei na kata ka daw ka council haduh mynta kam pat lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Lehse ngi da hap ban shu khrong ban ap nangno re nangno. Hynrei kaei kata kaba ngi kham pynleit jingmut mynta nangne shakhmat ka long ba ngi kwah ban pyntikna sha phi u paidbah ba ngi kum ka EC kaba thymmai ngin khmih bha ïa ki project jong council. Ba ki project jong council hi, ka pisa jong council hi nangne shakhmat kan long na bynta kiei kiei kiba pynmyntoi ïa ka council bad ruh ban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah. Ha kaba ïadei bad kane ka PIL lane ka Public Interest Litigation dei, kaba la ujor da kane ka MSPCB lane ka Meghalaya State Pollution Control Board dei, ka ïadei bad kane ka aiñ kaba ïatyngkhuh bad kine ki ïing ki jaka tei kiba la, lehse kiba la jan ïa kine ki rud um lane ki river bank mo. Te ka mih kata ka jingujor ba kine ki building lane ki project jong council lehse ki la tur palat sharud jong kine ki wah dei hangne hapoh dam. Kumba phi tip ba kane ka Jingkieng Kalong ka don hangne hajan dam site. Te ka jingmih jong kane ka jingujor na kane ka MSPCB ka long ba kine ki building kaba ka council jong ngi ka la tei, ki la jan palat ha kane ka wah. Te na kata ka daw haba ka la mih kane ka jingcomplain, kane ka jingujor, la pynsangeh noh kane ka project jong council bad haduh mynta ruh ka dang sahkut kumne bad ka la sdang ban jot rathai wat kine ki building ba la dep, shibun ki building lehse kiba la dep ruh ka la jot rathai biang. Ngim lah shuh ban ong ba kane ka building lehse kane ka project ka nang ïaid shakhmat namar ba lada ngi kwah ban pynïaid shakhmat kane ka project ka jinglut ruh kan dang kham ktah shuh shuh namar ba ki la bun ki la jot rathai kane ka building kaba ngi la ïohi kumne kumba ngi la khmih. Haba nga peit ïa kane ka bynta kaba pynsahteng na ka liang council ha kaba ïadei bad kane ka project hangne Jingkieng Kalong, ka long ba haba la mih katu ka jingujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB mo. Te ngam shym la ïohi kaei kaba na ka liang council lehse ha kine ki snem kiba la dep ki leh ban khmih bniah ïa kane ka project. Hynrei ka la shu sahkut khongreng beit kumne. Dei ha une u snem ba la dep, ha une u snem 2024 namar ba ka la, ba na ka liang jong ka court haba ka la shim hearing ïa kane ka PIL ba la ujor da kane ka MSPCB, ka la ai ïa ka judgment lane ka rai kut ban ong ba kine ki building ba la don lypa, shuwa ban mih katu ka aiñ ban ong ba ïa kino kino ki project lane ki building kiba hajan ka rud wah ngin ym shah shuh ban tei. Te hynrei kane ka project council ka long ba ka la wan shuwa ban mih katu ka aiñ. Dei na kata ka daw ka mut ba ka court ka la ai ïa ka rai kut ba kane ka project kaba la don lypa, kane ka building kaba la don lypa kam lah shuh ban khang. Hynrei ai kin ïaid ryngkat bad ki kyndon kiba pyrkhing lehse kiba ngi hap ban shim. Hynrei kaei kaba nga shu lap ka long ba kaba pynsngewdiaw ka long ba lehse ïa kine ki snem ki la dep ïa kane ka project kaba council ka la pynlut da ki 14 klur lehse. Ha ka mang tyngka kaba 14 klur. Nga khlem ïohi ba kan don kata ka jingbudien lane ka jingshimkhia ha kaba ïadei bad ka project. Hynrei ngi kum ka EC kaba thymmai barsyn shim ti ïa ka kam hangtei hapoh council. Kaba nyngkong kaba ngi leh ka long ba ngi khmih bniah ïa kiei kiba ka lehse kine ki EC kiba la dep ki la leh. Bad ïa kine ki project kiba sahteng lehse kiba sahkut. Bad nga shim khia shisha ngan ong phi. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi ruh kaba mynta ngi wan ha kane ka jaka da ka mynsiem kaba sngewkhia namar ba ngi don ka jingsngewkhia ba ka pisa jong ka council lehse ka la shu sep ei kai. Namar ba kine ki project kiba ka council ha kine ki por kiba la dep ka la theh pisa, ka la bei tyngka, ka la kim treikam. Dei na kata ka daw ngi don ha kane ka jaka mynta ban khmih bniah bad ngi don ka jingkyrmen ba nangne shakhmat lehse ngin lah ban leh ïa kaba bha tam na bynta ka jingbha jong ka council.